Terteng ka VVP ya ka sorkar MDA2 namar ka jingshate hakaram kuble ya pi ki parlok bistanat bat sangap ya ka kubor hak channel ka VVP ka badai ka leng persya kala terteng ka sorkar MDA2 balayalam da ka NPP halor ka jingshim ram ka bahe bha nakitelong ba pher kentup na ka sorkar India kabalabu ya ka jela haka jingma jong karam ka VP kala perem ru ya ka sorkar MDA bakala wat ram ban penlut ka ya ka pisah hakikam aijing mut ha Meghalaya habas dang ya ka jingkren halor ka jingkren mang tingka uhe ka parti VP ubadai ru UMLA kan nongkrem uba Arden Milar ba siaw moj long baka parti kam persya ya ka jingshim ram bat ka jing penlut da ka sorkar jela henrei ka jing ka mahkamat jong ka parti kalong baka jala ka shanelut haka sentar nakam ta ka pisa bat karam haba kren syapang ki jingkli bat kiram uba Arden Milar ba siomot ulap mentip syaka ying dorbar baka jingking klum ya kiram balashim da ka sorkar jala naka sorkar India kala kiu da ki margin ki babun bha kiram balashim naka yau kila kiu da chispa laipun 100% nadu usnem arja katra arjar karkendai hadu usnem arja arpsau arja arpsan kat ba kiram naka NABRD ru kila kiu da chispa karkendai persen ula kedeu da ka ba khot ya ka jingkiu jong kiram kum ka bas ngau shirkai ulong ba kat ba ya dai bat ka jingsiu bat ka jingsa jong kiram hadu ka laipui tadik unisau arja arpsau ka Meghalaya kala shimram ka ba khot shadu khat arjar arspa kendai poin sanklur naka yau ka bapli bat kala don saka jingkiu ka ba arhajar nyauspa arpsau hadu arspa laipo klur katkum ka jingong uba basyau moy ka sorkar klasiu praspa nyoplai klur ya ka principal amon bat kendai spa software point klur ya ka interest lane ka stud manla usnem persya ya ka rambaro ka balashim uba Arden Milar ba siaw moy la pun pau ba ka jela Meghalaya ka don hapo ka jingma jong karam ulong baka jela ka siu khambun ya ka interest lane ya ka sud ban ya ka principal amon ula kerpat ya ka sorkar MDA ban shim ya kilat klenti ki batingye ban penduna ka jing pelut bom don kam kum ka jing siu syaki konsultan bat ki consultation agency ja ka bakeno baka don ka jing shalan be anyau doyong anot Garo Hills hakaba ki ofsar ki bapet ya ki Jakarta Talasi ki ailat ya ki jing shalan be anyau diong hakibabun jong ki trok ki bakot shadu chispa sanpau hadu arspa sanpau teli uba Arden Milar ba siaw lo maham ka jela bom yok khajna kum ka jela Meghalaya kadai ban penlut da ka perkhat bha bat nom dai ban penlut be an habaya dai bat ki kaifot jong CG ki bala maham ya ka sorkar Meghalaya bakan nom ngat hakaram uba Arden Milar ba siaw lo kentho bu menteri rang ba ka jela ukorat ke sangma bat ublu ai official jong u kila shim sting ya ki kaifot jong CAG u Arden Milar ba siaw haba penpau ba ka sorkar ka penlut ka ya ka pisa hakitnat ai jingmut bat ki bala thung da ka san hima sima ulong ba arngut kinong ai jingmut jong ka sorkar jela kidon mentah Dubai ban pek ya ka ICC Champions Trophy u Arden Milar ba siaw longo hato kinong ai jingmut jong ka sorkar bat u menteri rang ba ka jelahi u balalai syaka jingle kai cricket Dubai ki pendon kam ya ka government facilities tangna kamta ka jingle jingwan shimet ong ba Arden Milar ba siaw je parlok tang kini ki kubor ngangai ba pila siaw tu ngin sa kendu hakoi pat ka video kublai shibun